Hakan nok pai sngi jong arpau trek jelleu arja arpusau ki bor sipai ka 172 Battalion BSF na Kuliang Border Outpost kila lek Khang Kdong ya ka Umkiang Police Patrol Post hadien bagi bor pulit katega thanat kila kiam ya arngut na ki sipai BSF ki bala Shah kenok don ketiban kendang ya ka long yeng ha Kuliang East Gentils District ha Khapot Batkari Bangladesh ha kamiet jong ka khat khandai trek jelleu arja arpusau. Laong magsipay BSF Kim Ailat iki pulit banra iki teki arngot sa Cleariat Police Station bat haduk menta ka jing syap tiang kala rung ha ka jing mut jing perkat ki paj ba kateka than. Kani ka Jingjia kala wan ru ha pedeng ka jing khot pakhang surok ka Joint Action Committee na Tongseng Shamalidor bandawa na ka sarkar ban snapan bahaya ka National Highway 6 ha East Gentils District. Nakaliang sipay BSF kila pensya ya ka kai pot kubor halor ka Jingjia ha Kuliang da ka baong bah ka khat khandai tre ujellio arja arpusau kumbah ka por khandai beje men miet kila don ki nong khayitu sini na Bangladesh ki ba wan bandrung da ka jingerap ki nong song snong kari India sakate ka jaka lingba ki jaka ba klamker ha Kuliang Border Outpost ka ba hap ha ka 172 Battalion BSF. Kajing temu ka long bagi ni ginong khayi ki mut ban wan sim sini na ki nong khayi na ka snong Kuliang ong ka Kyrwoh na ki BSF. Laong ba Mario yo jing tep ki BSF kila lecce kete jaka bat Mario poi ki nong khayitu na Bangladesh kila pet krat sa Kuliang Henry ki BSF kila yating khopat bat ki nong song snong ki batmun pelat sok ya ki Bangladeshi bat kala don ru ka jing kawang mau yak sipai BSF ringkat ki tiensi tiensang. Kumno ba raju? Kumne kong ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Ha ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila banyo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jiga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke Umkiang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.